Ka Khasi Student Union Nongthymmai Circle ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2025 ka la pynlong ïa ka Soso Tham Academic Award da kaba sam ïa ki khusnam bad pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ki kyrdan bapher bapher. Bad kumjuh ïa ki heprit kiba la jop ha ki jait jinglehkai kiba pher bapher da kaba wanrah nam bad burom ïa ka shnong Nongthymmai baroh kawei. Ha kaba kine baroh kiba shah pynkup burom ki dei kiba shong ba sah ha ka shnong Nongthymmai Pyllun. Ha kane ka jingïalang pynkup burom u Bah Samuel B Jyrwa uba dei u chairman ka North East Student Organization, u la long kongsan, u Bah Shemphanglang Lyngdoh uba dei Vice President barim ka KSU CEC kum u symbud kongsan, Professor Frederick Lamare kum u kongsan kyrpang, ha ryngkat ka jingïadon lang u Dr. Jemino Mawthoh, u Bah Pynïaid Sing Syiem, Bah Alan V Lyngdoh, samla Desmond Mawlong, ki rangbah shnong bad ki paidbah. U samla Eric Nongkynrih uba dei u President ka KSU Nongthymmai Circle ryngkat ka jingjaw ummat u la ai ka jingkhublei kyrpang ïa ki para dkhot kiba la lah ban pynlong ïa kane ka program. Namar ka la long ka jingangnud ka jong u ban ïoh ban pynkup burom ïa ki samla pule. Na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingkhublei ïa ka Khasi Student Union bad ïa ki nongïalam ba radbah kiba la pynlong kum kane ka program kaba dei kawei na ka program kaba ai mynsiem ïa kiwei pat ki samla bad khynnah pule ba kin minot ha ka jingpule ka jong ki. Ki la pynpaw ba la donkam ïa ki samla ba kin poi ha ki kyrdan kiba kham shalor kum ha ka IAS, Civil Service bad kiwei kiwei kiba long kita ki kam shakri ïa ka jaitbynriew ba ki la ai mynsiem ïa ki kmie kpa ba kin pynshlur ïa ki khun lade ba kin jam shakhmat ïa ka jingpule ka jong ki ba kin pyllait ïa lade na ka jingshah teh ha ki kam sniew kiba kynrei bha ha kane ka jylla. Ha kane ka sngi ki la don 19 ngut kiba la pass bha ha ka exam SSLC, 10 ngut kiba la pass bha ha ka exam HSSLC, lai ngut kiba pass graduate, 15 ngut kiba pass ïa ka post graduate bad iwei ba la pyndep ïa ka PhD. Hani por nga sngewbha pdiang ïa i samla Bah Samuel B Jyrwa, iba dei i chairman jong ka North East Students Organization, iba dei i kongsan ha kane ka sngi ba mynta. Samla Shemphang Lyngdoh, iba dei i Vice President barim jong ka KSU Central Executive Council, i Bah Fred, iba lah ban don ryngkat bad ngi, iba dei i kongsan kyrpang ha kane ka sngi ba mynta, i Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM KHADC, ngi sngewbha pdiang burom ïa phi ryngkat bad kine ki rangbah shnong kiba don bad ngi ha kane ka por ba mynta, naduh i rangbah shnong jong ka shnong Lumpyngngad, rangbah shnong jong ka shnong Nongshiliang, i rangbah shnong jong ka shnong Lawjynriew, bad ki paralok kiba lah ban don ryngkat bad ngi, naduh i samla Alan, iba dei i nongïalam barim jong ngi mynshuwa ha ki por kiba nga dang khynnah, la dei ruh iwei na i sports secretary jong ka KSU Nongthymmai Circle, i Bah Desmond, iba dei i paralok iba ïajan, bad kiwei kiwei ki riew rangbah, naduh i secretary jong ka Lapalang, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, khamtam ïa ki khynnah kiba ïoh ïa kane ka khusnam ha kane ka sngi kaba mynta. Ka long kaei kaei ka jingsngewtynnat ba ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ba ha kine khyndiat sngi u don uwei u samla uba ïakhun ïa kawei ka exam ban clear ïa ka MCS. Hynrei um shym la kot haduh katta, hynrei u la pass ïa ka MAS, Meghalaya Agriculture Service, bad u kham lah ban clear ïa ka interview. Hynrei ka long kaei kaei jingsarong namar ka ri bad ka jaitbynriew hi ba ki khun samla ki la sdang ban mih ha kine ki por ki ïa kiba mynta. Bad ngim sngewkmen shibun ba ki kmie ki kpa jong ki khun samla, ki heprit bad ki nongshah khot sngewbha kiba lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh ha kane ka step kaba mynta, ha kane ka sngewbha jong kane ka janmiet kaba mynta. Ngi shu shong namar ba kiwei ki ar ki la leh trai khlieh palat. Dei na kane ka daw ba ka seng na ka por sha ka por ka jingpynshlur bad ka ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin wan shakhmat ha ka jingpule bad kan dei ruh ka nuksa namar ïa kito pat kibym lah khnang ba ma ki ruh ha kawei ka sngi kin sa long kita ki nongjop. Kaba kongsan ka jingnang ka jingstad lane ka education ka dei ka nongrim kaba khlaiñ tam na bynta ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, na ban tei ïa ka ïing ka sem bad ba phin tei ruh ïa ka lawei jong phi shimet. Na kata ka daw ngi donkam ïa kum ïa ka KSU, lehse ngi hap ban ïaroh ïa KSU bad ba ka ai ïa kine ki khusnam ka long kum ka jingpynshlur na bynta ki khun samla ki jong ngi. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la ïatrei shitom ba phin ïoh ïa kane ka nam ka burom, ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khamtam ka burom ka leit sha U Blei uba la ai ïa phi ka jingnang ka jingstad, uba la ai ïa phi kata ka sap kaba phin pule lane ka sap kaba phin ïalehkai. Namar kano kano ka kam kaba ngi trei lane kano kano ka jingpule kaba ngi pule ruh kam shong eh ha kata ka bok, hynrei ka shong ha ka jingtrei shitom hi ka jong phi iwei pa iwei. Namar bunsien nga ju ong hi kane ba ngim ju dei ban depend ha ka luck lane ha kata ka bok. Ka bok kam don ei ei, hynrei ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi. Lada phi trei shitom, U Blei ruh u ïarap ïa ka jingtrei ka jong phi. Ha ka por jong ngi ym ju don awards kum kine. Kaba kdew shai ba ka KSU, naduh ka por jong ngi bad ha kane ka por mynta, ngi dang don hangne, ka KSU mynta ka don hangtei. Te nga trai ngin thap kti ïa ki, phi ïahap jingmut bad nga, te to ngin ïa thap kti na ka bynta ka KSU. Ha ka por ba ngi dang kham samla ma ngi, por ba ngi dang long KSU ma ngi baroh ki pyrkhat KSU dei kawei ka seng kaba pynshongshit pyrthei ki ong. Lada kim ong ba pynkulmar, ki ong pynshongshit. Te mynta pat kam long kumta. Nga kwah ban ong ngi ruh ngim ju pynkulmar, ngan ïathuh ïa phi. Tang ka jingpynshongshit ka dei na ka daw ba ha ka por jong ngi donkam shisha ban pynshongshit. Namar kulmar bha ka jaitbynriew, ngan ïathuh ïa phi. Namar ki nongïalam jong ngi ruh, ki ruh ki don ha la ka jong ka pyrthei. Te ba hap ban pyrkhat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew bunsien shu ngat ha ki samla. Te nga i ba ka KSU mynta pat ka la ïaid kham shaphrang shuh shuh na kum kita ki jingleh jong ngi bad ka la poi sha kane ka bynta. Bad kane kam dei kaei kaei kaba KSU ka dang leh mynnin ka sngi ne dang mynta ka sngi. Ki la sdang ban leh ïa kane ka jingai khusnam ïa kine ki samla kiba leh bha ki examination mynta naduh u snem marmula 2009. Te phi la sngewthuh hi, kam dei shuh ka por kaba rit bad kam dei shuh kaei kaei kaba ki shu leh jyndat tang ban shu pynpaw pyrthei bad ban shu ong ïa ka pyrthei ba peit ngi leh ei. Ki don ka jingthmu kaba jylliew bad ki don ka jingthmu kaba donkam bha ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewtynnat ruh ban ïohsngew bad nga tip ruh naduh mynshem snem ba ka KSU ka bei pisa bad kan pynlut pisa ruh na ka bynta kito ki khynnah samla ki jong ngi kiba kwah ban leit pule civil services. Te nga ïahap ha kaei kaba i ong i samla Richard mynne ba bun na ngi ngi leit pule, bun na ngi ki mei kpa wat ma nga ruh, kum u kpa, bunsien ngi sngewtynnat ban phah ïa ki khun jong ngi tang ban leit pule doktor bad engineer bad kumta ter ter. Kita dei ba nyngkong eh ba ngi pyrkhat, ma ngi ka jaitbynriew Khasi Pnar jong ngi pyrkhat barabor doktor, engineer. Hynrei ki bun kiwei ki bynta kiba ma ngi ngim don briew. Phi tip ngan da leit, phin da leit sha secretariat, ma nga ma phi ngin da leit sha secretariat mynta, phin leit kynduh Chief Minister lane kiwei kiwei ki minister hapoh ka jaka ba ki shong ma ki bun tang ki consultants. Bad da phi wad consultants phin da peit 98% na ki consultants ki dei kiba wan na bar lut. And da phi kylli ïa u Chief Minister jong ngi lane phi kylli kiwei ki minister balei donkam un rah consultants, kin ong ba ym don ki briew, ngim don ki briew la jong kiba tbit ban leh kine ki kam. Kata ngam tip ka dei ka hok ne ka dei ka pop, kata ngam tip. Tang ba lada phi peit ïa ki qualifications jong kito ki consultants kiba don hangto ha secretariat, phin sa shem ba oh hooid, ki don shisha ki qualifications kiba bun jait bun rukom. Kaba bun na ngi Khasi ngim don kito ki qualifications. Te lehse kata ruh ka dei kawei ka bynta balei ba ka KSU ka kwah ban ai kine ki khusnam na ka bynta kine ki samla, ban ai mynsiem ïa ki ba ma ki ruh kin pyrkhat ym dei tang ka doktor bad engineering, hynrei pyrkhat kiwei kiwei ki bynta ba ngi lah ban noh synñiang kum ki khun samla na ka bynta ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan kiew shaphrang. Te ngan sa kren sa khyndiat shibit shaphang kata, tang mynta ngan ym kwah ban kren than kumta namar balei nga sngew kane ka sngi ka dei ka sngi jong kine ki samla kiba don hangne mynta ka sngi kiba la leh bha ïa ka examination ka jong phi. Bad kumjuh ruh ïa ki samla kiba la leh bha ha ka sports. Te ha kaba nyngkong eh nga kwah ban ong ïa phi baroh kiba la ïoh pdiang ïa kine ki khusnam, nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa phi ïa ka jingjop ka jong phi. Congratulations. Kumba phi i mynta, ka sorkar, haduh ka sorkar India, haduh ka sorkar jylla, phi i ka sorkar India ha u snem 2019 ka la pynkylla long aiñ ïa ka Citizenship Amendment Act, kata kaba mut, kata kaba shah ban rong ban long nong India ïa kita ki non-Muslim kiba na kawei pat ka pyrthei. Bad kane, bad la pass ïa ka rule ha u snem 2024 ban pynïaid beit ïa lynti ïa kane ka aiñ. Kumno ban accommodate lane ban shah ban trai ïa kine ki non-Muslim hapoh ka ri India, hapoh ka ri India. Bad lada ki shah, lada kane ka aiñ kan long beit, kan treikam beit kumne, ka mut ka jylla jong ngi ruh kan sa shah ktah. Kumba phi la ïohi naduh ka por jong ka Indo-Bangla, phi la ïohi ba bun ki refugee napoh Bangla la shah la trai shnong ha kane ka jylla jong ngi, kumba RR Colony bad kiwei pat ki bynta jong ka sor. Bad na ka liang jong ka NESO ka la pyrshah, bad ka KSU, Khasi Student Union, hapoh ka jingïalam jong ka NESO ngi la pyrshah ïa kane ka aiñ ban pyntreikam hapoh ka jylla jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh, ha une u snem, une u snem ba la leit 2024, ka sorkar jylla ka la pynkylla aiñ ïa kata ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2024. Kata kaba mut ka sorkar jylla ka la thied ka bad nangta ka sa ai wai bad ïa kiwei pat bym dei ki trai ri trai muluk ba kin wan ban set up industries ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad na ka liang jong KSU mynnin ka sngi ka nang sa pynpet kum shi bynta pynshai kyrpad ba da kane ka aiñ treikam ka mut shibun ki jaka kiba ki longshuwa mynshuwa ki la buh kyrpang na bynta ki pateng, na bynta jong ngi, na bynta ki pateng jong ngi, kan sa leit noh sha kiwei pat bym dei ki trai ri trai muluk. Bad na ka liang jong ka seng ngi la da lei lei ruh ngim shah namar ngi tip ba da kane ka treikam ha kawei ka sngi ka jingkren jong Babu Nongthoh Tham kan sa long bad kan sa long tang kita ki nongpynum bad ki nongthoh ïing. Ki khynnah samla ba mynta kham sngewthuh bha kiei ki jingeh kiba ki ïakynduh na kawei, ha kane ka sngi, ha kane ka por kaba mynta. Ka por ka kylla stet na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ka jingkylla ka stet bha. Teng teng ngim pat sngewthuh sngewthaw khamtam ka technology kumba long mynta lei. Teng teng ïa kawei pat sngewthuh bha la mih sa kawei. Kawei pat sngewthuh bha la mih sa kawei. Kata ka jingstet jong ka jingkylla ka la jur haduh katta katta. Teng teng ki samla isynei ki kulmar jingbut. Bad teng teng ki poi sha ka lynti kaba bakla. Nga kynmaw ki por ba mynshuwa nga shu kren ïa ki paralok ba ka jingkylla ka suki bha ha ki por ba mynshuwa. Hynrei nga lap naduh u snem 93, 94 shaneng, ka jingkylla ka ïai stet na kawei ka por sha kawei pat. Ha ki por ba mynshuwa lada ngi ïa pass matric, ne pass PU, kata ka class 12 mynshuwa ki ong ka pass PU, ne ka pre-university. Lada ngi pass matric ha ki snem na ki skul ngi ïoh 50, 55 lane 60. Sa shu jied ka class ka college kaei kaba phi kwah. Phi kwah Saint Anthony's ruh ïoh, phi kwah Saint Edmund's ruh ïoh. Phi kwah kano kano college, Saint Mary's ruh phi ïoh, Lady Keane ruh phi ïoh, tal ruh phi ïoh 55, 60. Hynrei mynta la ïaid ïa ki bun bun snem, ïa ki phew snem mynta, lada phim ïoh hi ïa ki 80, ki 78, ki 80 shaneng ba phin wad ïa ki college, ki class, ïa ki class 11, class 12 mynta ha Saint Anthony's, Saint Edmund's ka long kaba eh haduh katta katta. Te kata dei ka jingkylla kaba ngi i kaba ïaid ha kine ki por ba mynta. Ba ka jingïaleh, ka jingïakhun, ka competition ka long stiff haduh katta katta. Teng teng tang 1% ruh ka la ïapher. Ïa ban ïoh ban leit pule bad ki bym ïoh ban leit pule. Tang 1% ruh ka la long ka jingïapher kaba bun bha ha kane ka pyrthei, ha kane ka por ba mynta. Bad ki samla pule teng teng nga shu pyrkhat ka sngewsynei ba ngi hap ban ïatrei shitom mynta. Lada ki kwah ban pass ki exam shakhmat ba kin ïoh ïa kita ki entrance exam, ba kin lah ban leh bha ïa kita ki entrance exam jong ki ba kin jop, ki hap ban ïatrei shitom bha. Hap ban ïadurut doh ïap doh im khnang ban poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Hynrei ha kajuh ka por ruh ka ïarap pat ban tei ïa kata ka longrynïeng ka jong ki. Ka ïarap ban pynkhlaiñ ïa ka longrynïeng ka jong ki. Lada ïakynduh jingeh hadien ha kino kino ki por ruh ki la lah ban leh pyrshah ïa ka jingeh. Namar balei? Ba naduh ka por phi dang samla phi la don lypa da ka jingtrei shitom ka jong phi. Kane dei ka por kaba phi la jam uwei u sienjam. Ki khynnah kiba dang dep ïa ka SSLC, ïa ka HSSLC, ka dei ka jingsdang jong ka jingpule jong phi. Bad nga ngeit ba ka KSU Nongthymmai Circle ha uwei u snem ruh kan kwah ban ïohi biang ïa phi ba phin don ha kane ka hall, ba phin ïoh biang ka award, kane ka academic award, kane ka khusnam kaba pyni ba phi la ïatrei shitom biang ha une u snem ruh, phi la ïoh biang ka award ha uwei pat u snem, ne ha uwei pat u snem uba ar. Namar kata hi kan pyni ba ka jingbteng jong phi ban trei shitom na kawei ka por sha kawei pat. 94.4%. Te i la sa Nida Dona Nongkhlaw. Nida Dona Nongkhlaw. Isha Kasoto. Asma Sute. Wanda Jerry Shawan. Zarin Rabel Kosti. Zarin Rabel National School Guwahati, 81.6%. Zarin L Shullai. Zarin L Shullai, BSF. Abna Andu. Na Pungro, Nia Sangkunda Richisha Pungro, Saint Joseph High School, Paimong School, 87%. Caroline Diana Pungro, Paimong School, Hambok Anthony Thaba. Ba Hambok Anthony Thaba, Niru. Naira Jessica Marbaniang. Naira i Leman Bahagi Sute. Leman Bahagi. Hadien jong i Angela Kharkongor, Shiliang Block 1, i samla Desmond Kharbulong. Sngewbha. Hadien jong i pat ngi ïoh sa i, hadien jong i ngi ïoh sa i MSc, University of Science and Technology, Meghalaya, hadien jong i pat ngi ïoh sa i Cynthia Rita Lyngdoh Nonglait, 9.5%. Hadien jong i pat ngi ïoh sa i Pinda Bachir, MSc. Ngi khot sa ïa i Nang, ba pynam ba ïa ki tournament karate yo jingjar. Ïa nang ta Isaka Warjri, Diju, Isaka Warjri. Isaka Warjri, Warjri. Isaka Warjri. Ïa i Mai Major Alfinia Warjri, gold medalist, 7th National Game. Nai ka jingthap hi kaba kham jam, ïa pynlong ïa ka por, ïa ka jingthap, ka dei ka Khublei shibun Bah Shemphang Lyngdoh Plat. Nai ki thap ki ba dang nang dang ki photo ki ïa ki jingkren ki jingkren ki jingkren bun bun snem ïa shakri ïa Port Saint Louis College. Khublei shibun Bah Alan, ha ka por jong phi ïa ki tlun ïa ki kam ki jam jong ka KSU. Nga kyrpad ruh ïa i rangbah shnong jong ka Nongshillek, Bah L Kharkongor, khublei shibun Bah ïa ka por jong phi. Ïa ka rangbah kane ïa ki shnong jong phi. Secretary jong ka KSU Nongthymmai Circle. Khublei shibun, Arvind, ïa ki rangbah.